Ini kadai ke Batesi TV. Bat pidang pet ya ke jing ya keren. Markmat bat kikirtong. In beteng biang ya kani ka program gejungi ka jing ya keren markmat bat kikirtong. Hakani ka por ban nga idon iba ikirtong ibal se kun no tempo cleared constituency. Bat ideru ikirtong ibang thamai hakani ka san partai. Bat itai di kong jahan ika sengsai iban ya kun nak seng kongres. Ngapnya sobhai ya pi kong sakani ka studio jongi. Pagila apply por mo bangin yo banya keren ya ki babon ki mat lese ki ba ya dei ba kani election gomenta hagabne kong nomor pi dei bidang thamai sang pertai mo akwa fin pen itu gi yalde na bagi pajba gin itu pi Komplesi bon ba fila ai kani ka opportunity nga bandon ha kani ka studio jong phi te kerteng jong ata di jani ka siang chai te nga dei na pok 6 clear constituency hatu kong mensuari bibi yang pidang thamai ka nik sang prai pidang thamai kum kandidat ne ane pidang thamai ru ha ka jinga don mata begini ki parti kin actually ngadang thamai kum candidate dani kum ka candidate menchuang ala julong he po party kum ba sans ne mei ngala jutrei kum ka party workers ngala julong kum ka district president jong ka mahila congress committee la julong lu kum ka president jong ki units jong ka wapung school unit pi jumudur kong ba fin ya kun ya election nga mud hi tang bangam na mud ba kan salong kloy unexpected kamud mut pimpat mudur ban taus nem ngampat mundur atau ini apa yang tepo lihat kindiat mo kong kaile se ka daw mo ba penlong ka ya pi ban mi sa khamat kawai hi kalong ka ba la penlong yang ban mi no sa khamat kalong na kamanta ki thei kamtam ya kitu ki single mother lani kitu ki thei ki bom don lok lani ki bom don ban ye pech haying hasem ni nga yo i kajing yo i jingai jonga ba ki briu jongi ki la jot kum ki youth jongi ki lasdang ban ngop haga drug abuse nangta ki khulung jongi ki la do no bandage school ki long kum ki drop out namar kajing sha kum nungan ong jing tem rao jongi taki snem tingim la ban yo jing tre jing ta te kata kala penlong yang bala kumnu ngan yeng kum kariu kan thei na kamanta ka jai ben riu jong ni chapo 6 clear it tingi i mo kong ba ka seng kongres ka honra ita ka promise jong ka ba ada ka poi ka bor ada ka job mo kan ai ka lai jar tang ka si banai yakini ki long kami ki bom dan men ka pa shu mo ba sa i konrai te nalor kata kong ki ai le si kita ki jing mantoy gin ba pin ai se kita ki long kumir dak jab poy ko bo kawai hi kalong bangi ailat ya ki kan thei ban mi no chakmat ngin ailat bakin kalong bakin shong be ya pok kita ki saw kan ro mo yong four walls bon sin na perdi jongi nga i kan thei jongi kiting ban poy chakmat once la dangin long ki baslur te ka ai ke bangi mut lani ngi thmu kan long ka ba sei so te ngin yarabi yaki haki beper kum ka reservation policy haki police nangta ngin sa persyang ban ai jing tre yaki tu ki longkemi ngin sa persyang ban ai yaki ki free education nagamta ki khlung namta ki youth ban ai ki tu ki training ke beper kumta te pok te ret mo ketika deka constituency ba mansua jan baro hi ki im kamai na kati doyong mo hoi rai harin ka jingkhang doyong dei ki e se ki ki lat klentikin ki e ki jing trai ki breu ki trai te lebal se ki e ki ba pi dan jimut man rat mai ka vehi nga kwa ban ra no ka scientific agriculture kamut menta ngi layo iba ki breu jingi kilas dang ban involve ha ka agriculture mo te karep karyang kalong ka bodlum nani backbones jongi hi baro ki ba don hapoka state Meghalaya te lada long ngin persyang menura da kata kanang makam sup yaki nong rep namar bangi yo i ba kajing thaj hang tu mo bantre ka tre shitom ru kala palat hi ki briu ru kila thaj tinga kwa pen kham sup yaki
Te nalor ba haka tu kapor ba kim don jing te jing ta su ngilas dang ban involve haka rep karyang mangale ngala julong kum ka farmer ngala ju rep yaki sintiu ma kum jar bera ngadon ka greenhouse haka tu kapor ngala de pule ngam don jing te jing ta te ngam don option ngahap ban long kum farmer namar ka farmer kam don kam ban ai kata ka qualification lani kim don kam ban hap ban yele lani ki ong ladangin le wat jing tre idon kam kata ka shabi ban le thu hai tau tala jenjare ban wat kata tala te ban long farmers ka kam su te kum tai Kong hamba pais kamrep ma ngi iba khandau stay kamda day ki khandau sbo kamlong sa boy sai ma ki bon ki brug yerep etang neu sansar gen ten nalor sansar segi ele segi taki marep magba ba phila ban ra stay gen ban sbo ki khandau usok nem trar ulong we no ba ngirep ba chathe jong khasi minrin mo yau tur ulong ba ya yeu ba kadang long hi ka taru kum kwai tempeu kita kidang long hi ta kum niu pan u jur jengam gi ba ong tersu ki kubi salad kidang long hi te kumba ngi la persyang man wat mo ngi la persyang man sna da sbo naka tuka jur naka mut naki imrat il persyang man sna da kataru knang man menra kata ka jing imam bathamai to kong hang te gidan arngut ma ki bre ki bla long experience mam ta way makerman way manelang politics hadu kono kong fis ngau scam ban yakun persya ikni arngut ngaskem namar ba kilong biru ki bun ba ngitip ba kilong kmi lani ki kan thai ki ba bun ba ka electoral rule ngarep khen ba ki kan thai ki don shibun ba ki vote na prediction rang ka kan thai ki bala bun ba ki bala power sa khamat ka numbers ro la bun ba tenga kermen hi umdei ra kanu ladang idon confidence kata ka wei ka jing shania para kan thai ka support ive number bang idon kam ba ka jing support ikan thai wala yola si kan long kan ni kum ka awareness hi nagamantagin thai khana bangin ithu ba ka jing long kan thai jongi kalong ka ba corridor nani ki briu kin ithu bhayangi tenga kermen hi ba ka jing e jongki kan yai beteng hi anga kum ka riu kan thai bang idon kam ive man shwa ka te pokli red day ka ayo emily na ka seng congress ma hatu kong ki breu jong congress ki badan ha to ka por ma bagi Punjab emily jo ki don nem bat pi menta ne la da ila man ong ba don hi ki bala phet ru dai kat no persen ki dang don le se kat no persen ki bala phet pin bagan long ka jing skan ta jong pi kidang don ni hadok mentaro tang bangam tip ba ka hadok anu kindon kidon ki bangala ya keren ru ki kata jing e jong ki ya ka kongres kadang ya beteng hi namar mar sini kenduk ki ong ani kong ni dang kan mau ya kongres namar kongres kadai ka we na ka parti ka ba le bah bayangi tengah kmi lenti hi da ka jing ya kenduk ya phi banne da ka jing ya keren jongi takin sngeu thu bangaru ngadang don kam ya ki ru ki don kam ya ka parti ru fi inem kong ba hangte pokli red day ka don nem kata ka jing dan penan kam ma da ka pisa ban thiet ya ka bot jong pa ba haka jing lenti jong pim ta fi ba ka pisa ka trai kam ne pa ba abot ki breu da ka jing e kata te kalong hi haka we kalyang kadang da ka don hi ka pisa ru kaya hi tang ka jing e ru kaya hi tang banga khmi lenti hi bah ka bakut kan jab ka jing e hi na barba ngi im da ka jing e te hadu mentaro ngadang khmi lenti hi ba ki breu kan sngau thu ba ka wut jongi kalong ka ba koridor omdon bala ban thit kumno ila bandi ya ka wut nabar kan ni ka dei ka hok jongi habangi jid yaw nong mi khmat ngi dei ban jid na ka msim mdei da ka jing sha pan be cha nata ka dei ka congress sakini ki snem dei kham tam shwa ka election ngin baro khat ki mla jo ka gla phet dei kim dan shu mata gla long thamai hatu ka jing mi jo kini ki bre thamai phi la se ki bang thamai po congress la se kan dei ka jing pen kieu ya ka seng hoi ngange namara balei ka juong ki juong ba ka jingkut ka dei ka jing sedang ngange hi bat nga khmi lenti nga chania ru ba ka ne ka dei ka jing pen kiu ka bathamai jongi baro lut kala long ka bathamai ka kumba ki ong kelasar lut ya kitu ki bom jutre
Kani ka jing wan thama jong ki biriu kan long ka jing keladur ya ka state jong hi bad ya ka party ru haju ka por. To fila ya te kong fila ya la kata banai la sila banong shua pin pen kre kum ka jing pen kre ka ni election ka e ka jing sngew jong pi kan kam tam ste shari lum jan tia kan ya ka jing kren gi bres pang congress kalong kum lo la sing long ka wave jong congress ti Kawai ka de fitip haduk menta ki biriu kim patip kawai ka sembol ki tip tang ya ka Kongres tangga keti ke siong be ngatip tangga keti namar babale manu bapan lai lu ya kari India ka deka Kongres ki siong be ya kata marsin yo i ya ki symbols jong ka Kongres ki ong kata ka jing e jong ki briu ya ka Kongres ka de ka bamla su ban ya batai ngale yo i namar marsin le home visit ki ong ya ka Kongres le te ngimla ban klet wat la ka long ka ba kandiat por tang banga khmi lenti hi bakan yai biteng hi kata ka jing e jong ki te sakaway mo pilit supat ba de manta ki ele sa kitiki ki mat king ba khmat pin bu ba inong san tali kitiki mat ma ki pin ban karpat dopat ba ban je de fi kawai to kabanang kong kabaran kamba kata kadeka jingshania jongki yanga nabar bala dangalong umdei da ka taka skim umdei da ka taka pisa handrei da ka jingyarap kaliang kadon kamba bangan long available be nga share ru bangan ngan pick up ka phone jongki kinsa hakano ka baki don kam haka jingsuk lani ka jingsuk si ngan don be patki katay ka number 1 ki ai le se kita ki matre kam te ba finon ra mo subu nam ta kan thei fil akran mane ta kan thei ta ki samla ba de ai bu fin le ke ji i jo fi ka puli puthi po kliret la byang ne mo kayo kam yo jam ju samla la byang ne karep pila keren mene ko afin keren kediat sepangatang yud kawai kadai ka ba ngayo i ba ki yud jungi ki don ki bala pule ba khamse khamat tang ba ki pan ki la long driver ki la long kum no ban ong kum ba la de master shumut la de master la de graduate haduk menta ki la long driver pan balai bagi don kata ka vacancy lani la da don bala book lupa tengah kami lenti hi ladang imla da ka government ila ban mi da ki private factories ki bala ban mi ki umso now orange mo kung bangila don ki hapo snong narwan ki don ki ta ki jingthung bagi thung ki orange te nakatarong ila bi ban yarap ya ki tu ki yujungi kung ban yo jingtre khamtam ya ka tourism ro number ba changi ni don ki tourism spot ki ba pher fila yo i ki mesmerizing beauty of Asia kum ki waterfalls ki cave ki la man long kum ki tourist guide kum ki tu ki ba pej hang tu tang ba ngi don kam ban awareness ya kataru lada ngin poi hakaruling ngila ban yarap lang ba kataru ki don shibun ba ki ni ki unemployed youth tingila ban yarap lang ba kataru kai kum ka jing i jo fi ya ka jing tre kamu ni MLA bam mentaju kleret kan lani ala banong kum ni MLA jo kleret de la yo ya ka lat banong minister mo hadu kanu tagi kamperoi ki poil ne ka kio hadu kanu kleret kin ka jing i jo pi ya mentahi ngan kren kapasai kadang dunahi barokai kumbangi leo i hadu ka kampen roy penpar hadu ka yo kam yo jam kalong ka peduna ba haba pej baro khoi kiliang kidang duna habak mi syaka dang ne syaka mon ne mi ngi sap ngi ngimpat yo i ka eru ki jing kala le se na ka sans nam man shua bat mentap de jing i jo pi kawai ka jing duk jong ki briu te kawai pat ki drop out su kila bun ba kawai pat ki khana ki la ngop ha ka drugs kata ka de kawai kita ki lai tali ngayo i ka ba ki jing kala em ka ba kila mat ha kita kisan snem te fi mut ban ong jing kala mut kam dan jing kala kalong kumju okay to kong shua ban pen kut no ma kong ka e la se na kaleng jo pi ma ba pi kwan pen skeo spat ba ina ka de por hakani ka por hi ngakwa ban appeal ya ki ba ban siom ba ban jet ya ka congress kanang bangin la ban pen kelador ya ka 6 clear jongi kawai kari ka bangi e la dalong kabala bakin yo i kata jing yo i jingai jong ka party ngin pen kelador ya ka hak bun ki rukum kum ya ki youths ngin ai kata ka jing tre jing ta
kum yaki drop out ngin persyang ban ayaki kata ka free education kum yaki long kimi ban ay kata ka scheme kum bangi la promise te khamtam yaki factories nagamta ki umso bangin penshna umso ngin persyang ban ra kata panong kong hi ngadon kam ya kajing shania jong ki yanga kajing e bat kajing kersyani ve fi pen kan mau yang factories fikran ma ki agi jing mentoy le se ki bagi factories cement factories badan typo is jentia ki ai pa ban to an list ya katahi dengan yo iba kitu ki factories kimju ai lani kimju pen mentoy ya ka district jongi lani ya ka 6 credit ki la pen mentoy ba pen ban shapo asam kajing don jong ki ngam yo iba kalong ka ba mentoy ya ka ya upai ba kala pen mentoy ya ki barjella lada ngin le ha ka tu ka factory ngidei ki kamut ngidei ki try jong ka district mo ngi haban pen ai kum ka police check gate kum bala po siapa Bangladesh lani siapa Pakistan kata ka jing checking jong ngam la chu ban batai ladang i ong kini ro kim ju compromise bang ngidei ki try jong ka district ya kataru nga ngalong ka ba ngasnyo ka bakta bahai ngi katuru ka wei ka ba kam long ka ba seiso ha ka wei ka liang balai kong ka long hadu kata bagi haban checking hadu kata ban rong sipo kampus yang kima long kai ka daul se jing tlot jong ki bors nong la ne ngathrai ka jing tlot hi ka jong ngi hi ki bai ba namar ngi la ai lat palat ya ki ban sun shar tala long bangin pen kalador ya kataru namar balai la dangi rongin le chabar jong ka jella ni haban respect ya ki try jong ki district am dan ni ki try jong ki jella tang ba mangiru Marsin poy hangtang hindi ki try ngi haban pan permission kala ngi haban shim appointment Marsin poy haga tuka checking gate jongki ngi haban pan appointment ngi ba nakata ngi haban ai ka tuka proof ru ID proof bakin ngi okini ki dei sha kita ki try katuro kalong ka ba pan thodi yangi kum ki try jella baro ki seven factories ntai gila emta hoy tang bakam tam ngale I ka star cement ti judan balik yakran ka jing la jongki ngala dep yakran ta baki ong mentale ngi haban le ngi haban strict ba yaki security ngang hoi kalong batang ba ngi le kan nu ka basni balai fi le kum ni ki ong em kong ngi haban follow ka ta ka rules ka ta ka protocol jongki to lada ki pa ki panjab ye fi dek ai ba pin le ni to pin kenir pin veng no yakni jing la ya kataru ngin weng nambar bangi ki don hok ngi don hok kum ka try ka district habaki wan shane ki kamai ba fi mod ka to ka jing kamai jing ki ka ba ndei ka bakai nambar ba balai ka wei ka cement bag kin sayo bun ba am haga tu haga ndei sang haga dor khawru ngi leseng thui ke kong kala biang ka jing kren balangkot pat phi ma bon ki ege ni kren rai ka de ka jing phi bitang de ka jing persang ka barit jing phi ma pi don la ka jong ka thong ban trem ta ka than ngi su kermen ni kit bok pa ka ta ka jing ang nu jing phi kan urlong ma tenga ai kublai sa sin biang ya ka jing wan jing phi ne kublai si bon ya khir kublai si bon